Hakajingya lenti ban aya kajing syakri syakipat ba kajala laki dei kimat ban yatungku bat kabor sorkar lani lakadei hakimat ba ke imlang sa lang kadon kam kaseng HNYF kalayai piteng ban mi iskmat leng ba kajing isim bentalang kasna tri kam bapher jong kani kaseng kawai nagi kam bale se kan pensa jing kan mau ya kawai kalong yang hakasnong tasku hari boy district kadai kajing IT jong kasna tri kam jong kaseng tasku unit ya kayeng kaba ka unit kala ada pensna kabalong kajing kershan jong kasna tri kam kaseng HNYF na Northern Region bat kapahamuleng Arpomer Circle kamba kani ka unit kaham. Hagani kasngi kum kadak kajing IT no ya ketika longyeng bat ban ot yu ribbon daw ba Shining Star shooting beri presiden kaseng HNYF pahamuleng Arpomer Circle hagajing don lang ba bat scam singkli sketri uba Samuel Rani presiden HNYF Tasku Unit Urang ba snong uba Jokim Mauyong, Presiden VO na Umrit ke Kong Biona Mauyong, uba Amos Lingdo, uba day try ketika yang, kinong yalam ketika snong lem bat kidukhat. Kani yang kadai yang jong uba Amos Lingdo, ubam dan syuk kalok bat uba dan arngut kikun kentai, bat iwei kun kesiyo. Uba Amos Lingdo uday badan ya kajing duna kadukhat met nadu baudang ren, bawlapan pauru ya kajing sungkumen kebakrau bakaseng HNYF kalakener ya kat kani kajing ay jing yarap sengubha. Uba Shining Shooting haswaban kap yu ribbon kum kadak jong kajing IT bat play ya kajing kang ba jong kani kayeng ulong ba nadu menta kasngi kani kayeng batumai kandai ke hok ke kenti jong ba Amos bat kayeng kesem bat kaseng kam dan benta ai benlong try ya kani kayeng namar kadai tang kajing yarap pensna ai ya kani kayeng bat ongru ba lada jia ba kani kalong yeng kadang don kam ya kajing yarap kaseng kanang don nakapor syakapor. Nakaliang itong ilaksna kat ibor ibarit te hajing persno persngap jong presiden jong ka Tasku unit lang ba ka circle te lang ba ipetip pat siya presiden jong ka Northern Region ban ya tenong lang ya ka kaya kasyon kasno hatau antam haka district riboy hi barok kawai tingam kundon than ki kentien sibun kalong ka kam hi ke bakhia kadai no presiden adu pasedang ulak pentrei ulak pendut kipor kedor kejongki bidkhat member te nakaliang ka circle hiru iso ban ai kata kajing blai kejing ero ka kedor yaki ka kindang yo hi kita kamet ka phat bisa iklan bingin dang yo ban ya tenong lang ya ka kam im hasnong thau bangin pet ya ka bha kamet te tang ini kintin naso ban ai kata ka jing blai lang ya phi baro Kibak yang banda kecing trestom ya kini ki unit kemudian ha kena kata school kajing nak senjang jumpi kajing trestom jumpi ka ka amirsim ya kini ngilam jangka seng om hang ne hapo circle haduk ke distrik kumjuru syakastra bodi kadai kesenjam kaba pilashim kaba piteng tengrong lam ya kakia kesan kaba ki nong jengi ki badan sekan kathan kaba pila simkhia kumwen ki nong yelam badan hapot Tasku unit te nyai kecing kublai tepi ba ngit skam ba nang nechkmat ba pitang la syu ba pin trai bha ya kam jumpi kum semlah ba kat Tasku unit ka ibet ipi ban na
ben bu te nakaliang jungi ki circle ru kane lese kade kecing persat mesim kecing am simlang nadu ki central body u presiden rangba wadai u sadan belak pat kunjuru ba merkus merten wat la kini ki arngut kim namla bendan hakan kapor te de leba kecing don rekat bat kecing am simlang jung i ba ngila ban tengrong lang ya kene kam ke kesan ke ba hab bat ke baide kene ka circle jungi te hakene ka por ngamdon sibun tin ba ban kren mar ke de ka tang kejing IT ya kene ka ying ini iwe irang ba te katkum ka kejing sngo ba kejing itu jung ki unit ki bidang ne ba kejing sna jung kene ka ying kade ka ba ladep steng te de kejing wan persngo persngap bat kejing yathu kene ki unit ki bidang ne te oi wat la ka liang jung circle sibun kem namla ban yarap andre da kejing trelang jong ka unit ki badan hanai tus ku unit ngilala khnyat kensot ki ba ki ben ai lam ya ka jing denkam jong ka ying ke ba ni IT no mentah te ngadang ai kitbok riang ya kini ki tus ku unit ba nang ne skmat ba kinang la ben tre stom sisu ba ngi skam ba nang bun ki jing trekam ki bang hap tre hakane ka senang bat kunju uru hak circle te ngen ai saisin ka jing kitbok riang ba irang ye tre ba nang tre skmat ba kum ka kincin jong sos tham ko ang ba de ha orang ba ken ke syang kamon bejuat kum noi u benrat haba udan kamon hi ban tristom de nyimnom la benrat u yang banyele wala udan hakano ka hakano ka rukum umas lengdo ibadan hakane kesnong oh jadi jing sisa na kaliang jong i la persyang takum kecing la kabor jong i na kabenta ban tray ban ile isto masna ban penurut set nda kayem andre pedeng jong kata kecil denti ke jong i kum kaseng kali yo i bada kecing i jengai jong kane kaseng ngasngyo ban ai kublei yakin pit kam jong kaseng ba kila long ki balak loy ban si benta ban yarap ya kakia kasyon jong nerang ba biro ko kane kasnong bat de leng ba kejing dorang kat ke jong i jong kini kiseng kabalong kajing kerku nak benta jong i bat kalong ruk ka kum kawe ka nuksa na benta kiwe pat ki paralok ki batre musubha man sim ni ka benta mentendrong na benta kakia kasyon jong ki para do para snamu jingi lagi dan hagino benta hagino kisnong na kitan ki jong i ban kentiu ya kayo ka kuat ban yarap ka kakia kasyon na ka benta ka jing ha kalong sinong long tau ha ka imlang sa lang jong i te ngaseur ban ai kublei ya ki produk hot jeng kasnong ki bala dorangkat ban ni ke sngi ban dorangkat na ka benta mesenran ban masa kiru ba yang sayo ya ban pli ya kena kaying jong iba amos do ban hawai da kaliang jong kasnong ru ni don ke jeng sukya ke jeng sugurom na benda kena kaseng ya ka ba rak don ni kena ka benta ya ka ban yarap hang ni hasyon jong ni wat la na kaliang jong kasnong nyim patla ban nok senyang i henry da kajing don jong ki konsong la ki jongi keberan pok na kaseng keberan ki klur jong kari pakai jai menriu lan ki konsong la hasnong hatau ki biyu i jengai kalong kum kajing pralenti na benda ki pat ki seng remon sobha keberan hapok kana katan berkunjur ha ki snong ki tau ki baper de na kaliang jonga ngap liang subhai pi baro bat nga air kajing kublei kajing kerdo na benta kisngi kipor kon sawan bat hidang la ben tristom hidang la ben lek khamha na benta kikam ki babun sertap kajing lenti kajing pi kajing trekam jong pi kum kaseng di tanggini kintin ngasngew ke ban ai kublei pi tu blei kajing suk nderengkat nyalam ya kajing tre jing kata kajing pi la tidang kena benta kajing lenti kajing pi tanggini kintin kira tiang subhan bat kira yarap kan ni ke ngat sung sibun na ka sang jung pi na sung si hajar
pila irap pila I ka jing irap jong pi o kan no boleh wala kerkui pi te na ai ko boleh sibun ya pi pila irap yang bat ha kan ni sim ala ikr bal rengkat bat I hani kan ni kroi te nga sokmen si hajar u boleh irap wala kerkui pi wala ai irap wala isni hanga la ai pi ka man sim ba kom no ba pi la ai ka ban yarap ya ki baduk ya ki kun swet kun rangli ki baduk ko ki badan ka jinduna ki khot met bat ha ga liang jong jinduk jing kerdu ka ne ka kam ka ba phile ka de ka kam ka ba ble nong thau hi ulabu ingi kum ki kun kristan baro ba ngi de ka ban yarap ba ka ta ka man sim jing sakri ke jongi ya ble ka de ban sakri nengkong ya ki para bril ki para musim kibadan nat deng jing plot kibadan nat deng jing duk jing kerdu namar ki babun ki hek spa ki ni sini kat banang hek ka spa ka jong ki kanang kraw ndre kim dan ka man sim banirap ya ki baduk ukup siliang usem siliang ya ki ba kum ini I ba omos ka lok jing I kede ki ba hayin ba sem jong hi khantam kur ka jak jing ka kur moyong ila ile stom kat bala la jong ibor ba ka jing rap jong ka blok lane ka sarkar ila yo akan dia ke rap ndre ha ka bor ka jong I ba imla ban kot bor hadu ban pedep ka ying ndre ngas ngongu sibun lang ba ka jing dorang kat ka jong ble ka jing im ka jong phi kum ka seng ya ka man sem ban rap snolem kane ka de ka kam ka ba ya lam hakmat ya kata ka jing long jing im jong I kum kristan kam tam ba na ka liang jong ka imlang ka salang ka ba philapan I ka dak ka sin hat deng jong ka snong jong I bat ngas hun sibun man ba gitu isnam bal adep ya ka ba ukun janga u bikom sam dang dan lang bat phi u ong ban le tre ban le rap eta ka yin shom dap ba kum ta ka man sim janga ka ka ong le kun ha ba kum ka ta man sim pidang don u ble nang kerku unang rap I phi kum kisang la ne phi kum gid khot I we na du I presiden jong ka sarkul ko jong phi ya ka ba pinang la ka ban pentelun ya ka salan tem man sakri ya pa ba tam ya I presiden jong ka unit bade ikun kha jonga hi neru nga yu I baka musim jing sakri jong I kadon namarang borok sikata ngim ji I bakum kana ka kam go fitre ndre tang ha kini islam ni I baka ta dak pau sabar ha ka ba fidan sya kata ka kti ka bas ngolem ila longkum ka sarkar barit banirap kat ka ying lala banirap mo dan bala banirap ndre tang ka seng wat MLA jong I ru klem yarap ka we ka ying ru ban pensna karpang dama balon ha kri dong jong jing sensar kadar ndre dama phi ke jing senrop lang kumba katu ko nengut kita ki nong yalam ke bakri du piala banile ki kamba ka bakat kane ngada so komen sibun bat ngada songu ya ke jing don ke mensim jong phi banirap ya ka bakum kane ka pot ka bangi kendu kum ilong ying long sem ki baduk nga kermen scam ba tang kane ka ying jong ba omos ndre ki dang don ki ying ki ba pidang de ka banirap ada kalat kalanti pi kadon ba pinang la ikwan pentelun ya ke jing sakri ke jong phi bat hakane ka por ngi kum ka jing sengan thai bio ngilong sita kita ki bilat organisation ki ba yarap ki ba pek ba khmi ya ka tim ka yap jong ka snong ka thau na kaliang jong ka sengan thai ngi pat la ban le kum kane ka kam ngidang susdang menta te ngiru ngi ai ka jingkit bok ki riang ngi phi ba nang ni cekmat pinang la ka ban tre susu om tang ka snong tasku ndre baro kini ki snong ki bahap apa ka jirang blok jongi ba pin le ka ban serbe la ne ka ban bisit ya kini ki longin di badan kam men ai ka jingrap bat uble unang kerku kerdo ya ka ying ka sem jong phi ki badan lagi kun ki pti ka ying ka sem uble unang ai phi kalat kalanti kamtan ka jing start ka ba pinang la ka ban kentiu ya ka long bru man bru la ba ki sing basa jong jing im ka jong phi aswa ba uble un khaliap no ka jing im jing ikum ki bru midan kam man pen I ka dak ka sin ya ka jing le bha kanang ba ki ka snong ka thau ka niro kam tam uble un niro I phi ba kin yo ka ta ka nam ka burom ha kan deu bat hablang ru ju te kum phi ki sang baro ki blawan hangne kam tam I sadar dan burom jengi bar kini ki khot jeng kini ki nak 11 nong ki balai ban rap kene ki si
ba pinang ai kan ka kubur se ke bepat ba kum kan ka si ke bang yo de si ke ba kongsan ba ka si ke ba dan burom tam na ka mentag snong tasku ke jongi teng ai kuble ke ne ki perlok bi o jongi ki ba sanran lang ba kan si ap dang kanong ka ba piladu ka por ka jintre jinta ka liang jang ka tung ka tep akne ki por ki ba manta la pen set ka por ka ba kordor ki jompi re kremen skama pinam thau pinam nyo kata re nyin pech sak persa jo ka dak nya ka bang ni kular kum ki kun ki jong ble ngin ni rap lang akino ki benta la ka ka shen ki jompi kum ki sang ru la dangi don kata ka bor ngin ni rap bat ni tre lang te ka ne ka por ngon bon sibun kan tin ni ban kren ka ne ka por ublen kerku na mata ka ne kitin kidian uble sangu sibun aga magasan et en wel ala irap kan ni kan ti mengama hai ngasam langa pat ngari khop ikon langut woi kun kru kan no ngut kon kitipi paman lai arngot woi kun kru langut se te balong phi kumni mta dangla ma marla phi ma ki ba balira lirap liriang phi la mumala sangu si hajar ngu ke ublai kerku don dalam bat hi kasang ke nang ne ya nang ya tiar ke banyak si por badang im sap kai ke kan ya ni rap tiar padang ublai udang kerku ya pi si hajar ngu ublai